District. Ikubor kibabnya. Hapadeng ka jing huri-hura haka Iingdorbar kari halo kamat ya snam ha Manipur ka Seng Congress henne ka sengi kala Wanrah ya ka no confidence motion Pyrshah ya ka Sorkar ha Iingdorbar Lok Sabha. Haba ka yeng kala kendu hadian jong ka jing sange Iingdorbar ka beningkong ha ka po khat arbaje no pai sengi u MP ka Seng u Gorof Gogoy u la Wanrah ya ka no confidence motion ha po ka yeng. Ulampang ka Iingdorbar u berla ula pedang ka motion da ka baong ba unse kren halo kanie bat kinong elam jong baro ki Seng sain perthai bat unsa ai ka jingtip ya ka por ka bobiang ban pelong ya ka jingyatai halo kanie ka motion haba kren sikila pathai khubor u menteri katnat parliamentary affairs u Pralat Joshi u laong ba kaliang Pyrshah kala Wanrah ya ka no confidence motion haga samoi trekam ka beladab hendai ki pat ba kiladab ban ai jingsneng yaki ka executive committee